Kitip nem para banget. Babon ki ai ka jingem jongi lala kalong ka jingjop na ka jingsharam kidai hagi jingmot jing perkhat jongi bat hagi Kyntien ki bangi Kren. Nak kata tau Apostle Paul ong tu yai pentamai kita ki jingmot jing perkhat jong pi. Tinggi dan kampan pentamai ki jingmot perkhat jongi habagi tamai ki jingmot perkhat jongi ngin Kren ya ka ai ka bayo jing kerman de hangta kalong kumbo bat yo tu sembai bat pin sayo at. Wat jukran ye badu jingkerman let's say pi snow ka jing snow barbor wat jushane ka jing snow barbor ka penkran ye balong negatif handrei ka Kyntien jong blai haba pi pusan pi duai mana step pi ang try ka jingkerman jong ka long ka borema nehemaya wong ta nang ta de upol wong ngalak pan le baro da ka jing pensat bor u Jesus Christ Piti Kren iki men step kidang step pat hayat ong halong kam krawani nong job pini I baga sngi jong pi wat hapadang gijing e pinyo e ka jingjop pia da ka jingat da ka jing snow yaro you try